Kalai pui terik jong menai jemang kadi kesngi kebagi kenhuan nak tenat kokot kakia hasatelak kepertai. Kinyo kerpang yang kini kesngi banyalap cek emlang salang sepang kejing sniel bat kejing ma ban kerni hauduma. La udai bomi tedam ni ubah subam. Katkum kejing ken dak tenat kokot kakia om tang babon kebayu opang. Ndrei bon ru kila doe la kejong kejing em stengpor. Banwan ra kejing pesoto ipat ba halo kejing sniel uduma. UPCN ru akan katayo ulasim ke benta kum kalat patai kubor ban pendap ikene ke kamram banerapan priang lem ikene ke kubor syaki nong shong shnong jong ke jela tungine sengap ini gero syampang halor kene ke benta katkum ke jinglum jengken da World Health Organization ha ke partai brokowe ki brio ke bakerni hauduma la ulong ba pen mi tedam ne ke basubam ne ke bom kidan hado iwe point lai billion ngot bat lese ke jengken kan kam he ada ki babon ke bakerni hauduma kidang im ha ke partai berkowe uduma usim ke jing im jeng brio haman la ke sau second badoru jingdi ne jing bam ubabu ha ke jing ma ka kot ke khia jeng ke bapenan kam kumjo ik bedon lang hajan jong kita ke bekerni ladang yakran tang ha ke ne ke jela meghalaya jongi ke bekerni uduma kilong hadu sau pu nyau na ke sispa na ke jing bun brio bat na kini baro san pukandai point pra na ke sispa ke diki sinrang bat live sau point r na ke sispa ke diki kentai bat ke jela Meghalaya kedan ha kerdan baar ha ke jingbuan kinong di secret akari India hadien jong ke jela Mizoram bat ha ke kerdan bakatsan ha kari India ha ke jingbuan ki babam duma ha ki rukom per Kandega Meghalaya jengi pada ka susi kalong ba kibun ba ki ba di uni uduma bat ka jing bat jengi ya ka position ru nei kam dade e ka ba sapo sukhen menta kum bangi kum ha India ngin ya kran pang ka jing di secret nei ka e Meghalaya kalong ba ano kalong baar ha ka ranking ha India ladangi sim bado babon e unong di secret kata kalong baar kabanikong kadika Mizoram haka India bro kawai mo ti labat haka North East nilong baar ti ya kani ka uni we uduma apan mo utu mentang o ye jing di sekren ye hakalan jong bangi bam duma apan ni ka Meghalaya kalong ka bakatsan haka India bro kawai habang ibam yung tau smokeless tobacco ki kujob ki kta ki tersat uli uduma u khaini u ka lebar khaini u bom itedam ilong bakhatsan henry ha ka North East pede ni ilong pasan ka banikong ka de ka Tripura ni ilong pasan ti kamut ka de ka bangilong toppers kay iwan chakmat ha ka ni ka ranking te kamlong ka bangi ha bangin so sarong ya kata hari ka de ka bangi ha ban penkendet benriu ya lede ya kejai benriu bat jaki khon samla ki mamenta katkum katnat kakot kakhya ki babon hi ki bakerni uduma ha ka partai baro kowe haduk menta ki khala no shitengpor bat gejingken ki bayap kalapoi syaka khandai milian ngut bat nakine similian ki bayap ki dege bam pendan kami uduma hendrai ki besyedan lang ha ka jaka badon ki badi duma ni kita ki second hand smokers na uni uduma di lada dai hak no doru meningkong ngilaban ong ban pang kini ki pang ki heart disease lani ki ong ki pang jong klong snam nangta ki cancer nangta ki jimpang jong ka cancer jong ki tor nangta kini ki bedang arbed ru ki babon ki berimo lada ki ki theiru ki badi secret ne lada shanene shabaru ki di secret khapta makpo bedang arbed ja yu di klong kan kata ya ka he kasan ka jogi wat nadu ka jing he jing san joga jabing tu ka kapan kata ya ka perkat ka perdan kan kata langta pade kini yo ikon mo on under develop overall development kan umdan langta pade kini ki helong kim pikam numbyang ka jing khia ka jong kiru ki khon ki ba tlot ki bambyang mo ta ka body weight ka jong kiru low birth weight nangta pada don ki por pada pikir akhai ki khon ru ki yo ki khon ki ba khayap ya ki khelung te nangta ki ni ki dakil akha pada ki khon ki ba klain ru ki ba la aidut ke me ne
Tega tu tedem secret lah kamu nur uwan lamba kudut kami tega kata ki khon. Tegi don chu sigi wi ki stom ru kumba ki berang kha ki berang pun ki khna ru nei ki basa ban chong kurim ki yo ke tu boong ka infertility la ni impotency ke. Tega mot ka chong kha ka chong man ha ka jing perkhat ya ka long yeng ka long sem ru nei le se ka num se so la da dei ba ki me ki pa mo ki ni ki khna ki ban sia tho ki la kerni hakani kawa kamban bam duma tikibun kini ki jing sitom patkan wat kini kasni do ka jengki beri ru kakta ku mununu beri berang kena ru la iku uba temen kasni do karan ke yu uhap long kumta ki ter hari ka bakham susi e kan de e kini ki jing pang jong prong snam doktor pat ka kanser nalor ki wei pat ki jing pang ki bala ban yo na uduma na ude bo pen mi tedem ne ubah ka dor jong ujing bam kawai ni gijing pang kapag kham kan rai nu duma kadai gijing pang bampong kabah kan ni gejala Meghalaya jong ngiru ka kan rai bha ka jingta jong uduma ya ka met jongi ka long ka babun ndai ka ba shirkhai tam ka long ka jingpang bampong ni ka kanser ka jing ka ha ka north east region jongi ka jingpang kanser ka bayade ba uduma ni ka jingpang bampong bayade ba uduma kalong sanpo nyo persen haki shenrang bat arpu pra persen haki kentai bat haka jella Meghalaya jungi ngi bat ka kerdan ka baning kong ya ka kanser ki bayadei bat ka jingdi uduma nang ta ka percentage kalong haki shenrang kalong kumba hnrupo khandai persen bat haki kentai kalong 90% ka nang ta ki kanser ki ba jelai e haka jela jungi kalong ka kanser jong u lenti bam nguit bam bat ngi bat ya ka kerdan balai ha perthai bat ka baning kong ha India dikata ki dita ki long shirkai shisha ya ka jela jungi shu ka kanser jong ki bentau rendang ru ngi bun di kumta dakan ni ka program nga kum ka nong sumar ya ka ni ka jingpang bampong nga kerpat ya pi bangin ya trailang bat ngin kular ban nado mentaka sngi nginum yakta shuyu duma bat ngin penkela ya ka jela jungi naka cancer factory baju khot ngila mentaka jela jungi khot cancer factory dingin penkela ya ka jela jungi naka cancer factory sha ka jela bam don duma ni ka tobacco free state to jet ya ka jingim ya uduma haka perthai pin ong dead rate la kum nong ong ai piki kindon kumba khandai million ki bru ki bayap la ka jing bam duma nagani ka khandai million fra million ki yap bade baki bam uduma nani ki di secret unu jai duma 6 million pade ki yap ki bam di duma hanrai ki bala ya jan bar ki bayo yu tedem duma jong ki baji duma kai ki don am ki bru ki di public place kom ki place bajar ki park ki nu ki jaka ki cinema hall haka yo haka hat haka mela ki le chine stai ne ki di secret taga ja ayu ki ba shong marjan to ki khlung ki na ki bar khai ki bam di secret ki thai ki khna samla ki me ki pa ki temen ki kro ki yo ya kata ka exposure ka bangi ong you second hand smoke ubama hadu kata ka bangi ngi ya tur sap khmat nei bangin ya dan ta second hand smoke tikuna ki wei bre kumni mentaha ha India ro lakum ru 10% neki bayap ne India bar kha ki beri ki bedon benta baga jing padan kami u duma te kalong ta bar ha Meghalaya ro jungi kam dahyar ke kan palat ban pet sngu tho ginong chong shnong halor ka jing sneo bat ka jing ma uduma na ka por kireu shampang jogat nat ka koi ka kya ki jishong jingelang ha pedeng joki bani puson ki eki boit bakin pendan kam ban pen smutho eki pat bar hendrai kamlong ka basuh ada ke sarkar hi kam pen mi ki kendon ki baperkheng kham tam bandi duma ha ki jaka pat bar tekani ka sarkar mo dangi ong ya ka sarkar India ru kala athau ya kata ka anye ka bangi khot ta ka law ki laws la ni ki act ka bangi khot ka kotpa act 2003 kabagi mot Cigarettes and Other Tobacco Products Act 2003 tiya kini midon ki section ki pher mo ada ki section ki bakham kta ki pa ba ada ki section 4 kabagi ong section of court pa
Nang tak section 4 kadika prohibition of smoking in public places. Kamot phim sya badi secret haka jaka pajba. Kata dek section 4. Nang tak kadal sakaway ka section 6 kotpa section 6A baga kotpa section 6B. Kata section 6A kadika section kabayade bar pangkajing de secret barkajing phade barkajing phathit haki minors nei no sale to and by minors kata kamut bafindi haki khna ki bahabo khat prasnem rumbit bafin phathit haki khna ki bahabo khat prasnem ru kambit na maria kane haban dan kuna kadon shu sakawe section bingi khot section 6B kani pada ka thong yaki khna school mo haki school dia kani kalau umsha yanu ru bakinde yakini ki duma haka jakane kemoki ong 100 years nanti sispa yard nak kanu ka educational institution ka jaka puli dia kini gilai teli mo kini ka sarkar Meghalaya jangiru kala adap thau anya kini bat kala pen mi ro hakikot khubor bat kala pen mi ro ki notification balada dan manu bala ban be an yakini gilai teli ki kendon kamot kin haman sya dan kuda kadon syu sakawi ka ain ru baka sarkar ka Meghalaya jangi bat ka sarkar India ru ngila kham koloi mengi na Meghalaya aka ba kila khang ya ka jing de ka jing thiet ya tau secret uba menta uba mi nei ke bagi hot ends electronic cigarettes electronic nicotine delivery system kemat ban shalan na baru mla syu ban yo sini bat yeni lu ki ban de tu ru ya uni u kerja secret ka sarkar Meghalaya kala khang bat kumju ru ka sarkar India kalau ka ba kumnu ngila bante ala kammo gini ka syong ka ha ka jing menjur ba ka jing ya trailang pada barki pajba barki nongdi nongtien Menta ke senam arhajar arpau kasih ke bau PCN open isya pi kene ke kubor halor ke jing snio bat ka jing ma ka ba ap na uduma kare thek akene ke sngi ka lifeway trek ujembang arhajar arpau syai ke thau ka jing mut jong mat pedeng ka balabo menta ke senam ka badai protecting youth from industry manipulation and preventing them from tobacco and nicotine use tematau senam pada kene lifeway trek hi arhajar arpau kapang jungi menta pada kaper nak ki pang ki manus nam mo manus nam ni ong bai kata ka tobacco and lung health ne kumtahi ka bishade bitang ka jiko jikia bad ya u duma ne bagi e ki jing pang bami hanrai habala yu i kumanga ong hapi pang ki jing yap kata million unong pendan kam kata million ne teka sungi pada meta kan ni ka perthai bro ko wai na ka liang ko khia ka pet ke ba ka along palat kata ka jing baham yu tau duma tinggal persang bangin yo kem no shwa nadu khina ku dak he dak san takadang ai kan ka phang kham tam no ka bangen ai ka jing kham jingkit khia barka tak importance bangi ong dei de khina ku dak he dak san ka sarkar ka kwa ban ai haki ta ka bor de kini khina samlam ta bakin long no kinong kit khli kai kinong ba khli no daladi yaladi kanang ba ki kin phriang ya kata ka khubor ne telada kini ki kon samla ki phriang hi daladi ka khubor haki ya kadi ka khubor syabaro ne kalau ka basuk ba nangta sakwai pada belai bangi kwa bangin pen khubor kini ki kena samla ne mentau snam kata bangi ong kong ka phang ne protecting youth from tobacco industry manipulation and protecting them from tobacco use and nicotine use ne i khot ya kata kamot kumno kadika jing yada ya ki khon samla jungi ne naka jing khring ba ka jing penbiet jagi karkhana shna duma bar kumju ru kumno bangin yada ye gini ki khna naka jing pendon kam ya uduma usikrat ba dia tahu nikotin bangi khat tahu nikotin lu de don dubai pa uji chemical ubodon gini duma di khamtam ki ba menta kan ubatrei be saka jabi kini ukin longkom ki kita sedang li nadu ka serta sukin ka lai ka saus nam ki sedang bandi yu tahu nikotin ne hau sikrat ubudan ka ja ayu ka tak be saka jabi bat nang tu ki ka trei be ya ka jabi juki ka jingmo jing perkha juki kisngo tenan kisngo bang henrei hakawe ka dur pada ka yalam sikit ki pak ki bang oi pi benda ke hadu banda yap sendan kermen bagane ka kubor menta ka kenti ka bau PCN ru la persang ban syem ya ka kum ka kamram jokala pathai kubor bagan long ka jing mentoi ki babon ya ki kme ki kpa ban pensutho eleki khon
bat kham tam ki khanna bat ki samla ban kyar nau duma ubalong ujingma kumba pili osngohi dala ki jong ki skor Sha hoi ka jing long ba min shwa ngala ban shai yo khoi ni ba khe kwai ngala ba ya dia ka tu ka ni snem pa de ngala i no ke ma so shitom sha de mi ai ngala i no an kan san mana ka ni u nai ni pa ki pang su tha ka met ka phat i ma so shitom ngala chna sel ban check up ong thai ki ong ba de ka gastric hadi bele endoscopy ki lap pa de ka ni ka jing shitom ngala swan si doktor sha ni ke dia ngada kar pat i brio baro bikin snowlem ngai ra dia kum ka brio ka rang ba ma so sha ngada so si thang sha bangala ka ni ki jing shitom ngam chem lo poi per khat ngada kan tu ya baro ki par lok para jor khan tam di phun samla gi jongi makin laj silang na ka ni ka jing bam jong nu kwai ba di ka duma namar ba ka ni ka jing pang ka long ka jing pang ka ba bam pong ka bala ba sim lo ka jing em ka jongi klem dei por Hadian mengalaya ikan yang jing pang la sau panai dunai ai nga soto ba o skret doi wei na kidau ki ba kong santam bala penong yang aban bat slam yang kan jing pang ha ngadi mensua ngam poi perkhat ba kibor sarkar ki ka health department ke jumaham ke ju ai ki awareness rofer andai ngam poi perkhat ba un kala kata hadukan ne temata ngasutu usai ba ka radiation jong utrem sekret ka kata sisa do kata-kata ya ka jing pang ya kum kan jing pang ka bangar nga yo te nga kemik lentero nga kentu lung ba kan ka jing mat ya jing ya lede ba ki wai ru ki samla ne ki rong ba kin ker no standard ya kan ka jing di duma lada ki rang kwa ban ya mat biang ki jing em kum ba ki julong bat ki bahing ba sam bat ka em lang hasalang